in IP ni kapor ni la pen krek moจึงอิ่มอุบริวฮักกับประเทศเคลมนังชั่วบันเป็นช่องน้องเริงกันอย่าลำชาเองีสมวดหาจิงสงบพาบัดจิงไรทาลาจงกางีเกล็ดบาจิสูอ่อนวันบันเช้าอย่าพี่อย่างงายีลาเป็นเครมูอย่าจิงวันอาศิอุตรายนี่จิงอิ่มงีบังบัดเปิดเทบันเลกายon the sneak and boy klem boy per khan yin babi nada ching im im bat ben kre ka bakot kum nu ngin le ban per khat jing im ni song kum ba ni bet ni bian ra ding khong jing sneal ba don ha jing im pat nim nang klem perkat kasngi bakut kan wan lenganyi shakin oi lada nang ningim kendet ben real shanong yin poi nila pen kremo ya jing wan arsin try ni jing im ni bang bat birthday ban lekai on the ski kan boy klem boy berkat yin babi nada jing im im bat pen kre ka bakut kum nu nin le An shong hang ka harib neng on the jing im kalawai kani ka birthday sing an ino but me trying and shong klem wai ngila pen kremo ya jingwan arsin utrai ni jing im ni bang bat birthday ban lekai on the sneak and boy klem boy berkat in babi nada jing im im bat ben kre kabakut kum nu ngin le nada jing im im bat ben kre kabakut kum nu ngin le
Tunggu dua. Kukpa jangi bah bening. Ya ingu me namar kijing kijome yang ikon kijome. Kat ni bila syak yang hagan ni kesengi kebakrau kesengi guntang kesengi jop jome. Kebakum kijon kijome ini yo. Hagaban ban syakri ban yaro ban pendon brom kateng jome. Try jiswe ni don kam ya kijing kerku kijing darakat kijome. Hawi syakri pendon brom me. Pendap yang ini semu jome try. Bagi ke baro haba yo ban syakri me. In long tang nak bentak ke brom kateng jome jiswe. Kerku yang syakri try pastor ini kalau me ai hai gini kebentar punya sam yang ke jome ngai melador kat bad baku kubur ke nak ketien ke jome persong in long ke jeng kerku kabor yang iwe kon ke jome abang isya skor ke ketien ke jome try jis sebagai semua. Nak kata gini kikun samlau ai ke kubur, jingelap ye ke keteng ke jome, ye ke sengi kubur, kula nangguhan hajan, kita try jisui ai, ai pun krek ye lade, bah kita ke sengi menuan, ilong blok keluar balik meh jisui gini kubur, gini kijing ai, iwan rah ame, atrai. Kiba lomba kijing kerku met hangi kiyeng kisam jonge hangi simat rai kilong kibaret atrai hanai tu sim ki kerku pen kentang ki sanu pen penot kam ki kebalang ke jome kan long dang benta ke puram ke kerteng ke jome ji suwi pen kan mau yang iru abang yo ngidon ngidap ngibiang kerhai kijing kam jonge kamet kedok ini om kabang yo hi kilong hitrai kilong kijing ai jome kijing kerku kubame the hangi ta penikai yang iru bagi nang ban ai susu segakam ke jome ban kersian ki kam ki babo dak benta hakwan pendon brom teng jome sngau kijing duai jungi teng trai jisu ngiu ide pan amen. Tu blay un kerku, yai baki banglang tariang iblay alam, hakwa polis tang badwai, hoi perung kerku kumjo ikong basuk sisa SUV para ke jongpi, iblay ayat kucing ruai yang kapor, pelong kubor kapakhat ingi, mengilang kita kebela penkreat naman tak jawan asing jauh tragedi Jesus Christ. Dia syawanya song kubor nak tinggal jong blay akan nikah nop hai sengi. Ini yang manusia mentai jeng ruai penerima manusia. Kajilam jongki kuan sangat kau palang kajongi. Low check. Man pulih nak ketian jong belai. Siti banding kong Paul si Thessaloni. Kalau nong kebesan kedekut kebanyo berkat para kau. Duduai kelemput hak eke baro. Tu pen ai ke jingo. Namarkan ni ken kalong kamon ublay. How great Jesus. Yapi. Tung yang lang ni kepor. Ini ruai ni ke jing ruai. Keban riu sepak kat lai. Kabapen ken mau ini. Wat kelet duai. Hakanu kapor. Kanu bentar jong jing em jongi. Lalangi sosi lalangi kemen. Yang dewan kelet duai. Tung yang lang ni kapor.
เกล็ดด้วยอย่าพี่อุนฉันลาจิงกูลาอุนเป็นเดพีวัดเกล็ดด้วยอุนสงอย่าพี่นี่ชิมันตามเป็นคดกับบนนิกงวัดเกล็ดด้วยเลยอูหาจันวัดเกล็ดด้วยอย่าพี่อุนฉันลาจิงกูลาอุนเป็นเดพีวัดเกล็ดด้วยอุนสงอย่าพี่วัดเกล็ดด้วยหาจิงดอนกามวัดเกล็ดด้วยเป็นโยคำตามกีเจงเกิดปานลาเรนนิคราววัดเกล็ดด้วยนาอูเกนจาวัดเกล็ดด้วยหาจิงเป็นช่วยวัดเกล็ดด้วยอย่ารับอุกลอยตราหิลาชาเป็นช่วยกุมนี้วัดเกล็ดด้วยอุนดายาพีวัดเกล็ดด้วยหาจิงคูสลายวัดเกล็ดด้วยอุนอายจิงชายอุเตบมาโอกุมโนบานเลวัดเกล็ดด้วยหาอูยายเนสิสิกันชิมเมนพอดกับภาษาวัดเกล็ดด้วยหาจิงคูสลายวัดเกล็ดด้วยอุนอายจิงชายอุเตบมาโอกุมโนบานเลวัดเกล็ดด้วยหาอูยายเนนิชิมตาสกเนวิจิไรโอสงพลามารุเวงาเยงดาจิงเลงโอยูจีสุนองนาซาเรบาเลชาอูอิดกุมยางาอูนองปอบอูบาเตตามอูสงพลาโอสงพลาโอสงพลาการยายลองจิงไว้จองงาโอสงพลาโอสงพลาจิงอีนองเป็นเอ็มยางาจิงขยามันเสียมหาจิงขยามันเสียงอูดูไว้อูยาสาดปัดลาอูกปาหาปิงปีสาสแอบกงกาสนามกาตุยนามารปอบจงงาโอสง
roi jonga o snopla jing inong perim yanga angel bahawan nari jing shine kibut yu jisu hanta kibentgen ya dono dramo busha namarto jonga snopla gan yai long jing roi jonga snopla jing inong berim yanga popat jing ram jonga baro ubala kum jong uhi urayaki hakading na marwei halum ka bari snopla gan yai long jing roi jonga snopla jing inong perim yanga onda bohiba uhamurom kmat papriu jong ngan jing kwen junom yang akan long yai wai ya roman kasih snopla gan yai long jing roi jonga snopla jing inong perim yanga snopla snopla gan yai long jing roi jonga snopla jing inong perim yanga entah problem kami. Tuble un gerku mat pendai ni kijing ruai hangi kijing ruai pandhaman sim ki bangilio manisiem benta arblen gerku phi ki khon samla jongka balang ru ki blailam ya kini ki jing yerwai lang
Dia mentan ling bagi tu ki jingruai penrem bensim. Ngiliok penruai wat klet ban duai. Ban ngilirwai ru sepang kumno mungkin ruai yaro yau belai. Bat kalong sisa kapa pala. Bak hubor ko jangaru akan nika no pais ngi. Kadai sepang kawe pat ka jingruai. Kabolong hakadur jongka jing duai. Hari klau jongki khun Israel. Bakiliar wai mingelaban syam. Hakanika kitab jingken. Kalenong kaba arpuai. Kadakot kaba katan riu hadu arpo. Kibaong kumne an puli ki. Kitab jingken lenong kaba arpuai. Kadakot kaba katan riu hadu kaba arpo. Nangta kilelej syabir. Kata kalong hapukri. Bautrai ulakren hau Moses syapang jongka. Tuyalum lang yakibriyo. Ngati ngan ay haki. Ki Israel te kiliyarwai yakani ka jingrwai. Apukri do kersoy no. Mapi turwai ketien yaka kisim keliati yaka ta kapukri kirangba jong patba keliati yaka lembat utau nong ai hukum da ki dingdu jongki tien nakata ka riklau kilelej sha matana batna matana sha nahalil batna nahalil sha bamot batna bamot syakaritham haba kari muwab syakli uta ulum uba kmi syakata ka riklau to ni phashu blai hakajing duai kokpa jongi ubah beneng Yalam ni kapok berang sakum ni abang cipusan ya ketien kejang me. Irap ingin minklet. Ikam kejam kejogi. Jingpon kam jaga jingim. Bad irap ingin ka fokus kejongi kan long. Tangha ketien kejang me. Bad hamehi. Bagi dua men kurku ini kibanta baru mesiok penya syashkor. Ban pusan nani ketien berim kejang me. Mangipan hakerteng kajian pemjungi Yesus Kristus. Amen. Tok itu kibanta ya bangla puli mentan. Kadai kawe ka benta. Hakaba ublei ulale ya kanika kamba ban ai ya ki khon Israel menba kilasliang. Hakanika kawe nakanika jalan tiga jongki hari klau. Dia ladangi baik ak testament kabarim. Kidan shibun kum kini ki jingja. Bagi kon Israel kelias liang bagi liang yo Moses ba on ai yeki. Maka dan katu kabenta kum hapo marah. Ba ublei wale kamba yatuk kabak ketang ula penbang hakapakiliyo ban yedi singyam yaitu nang taru hapo horeb ubleo ong yu Moses bon tiet yaw ni udingdo jong u hamau siang bat kalami no lom horeb bat jur hapo Kadesh hakapa ubleo la hukum yaw Moses batang nak ketien ka jong udai ban hukum kadai ban miru hangta hak hukum jong Moses. Hari ini per Moses namar udam yaki kon Israel ula tiet da dingdo pat kalami hak atakapor ka blai pat la sgosi. Te hakani pat ka jingja hang ni kalaja syaki jingya lenti jong kon Israel
show put jongka mowap kan ni kajal enti ke jongki ban poi syari kanan mat ke Bible ka ong bakat ba kon isa gedang ya ha kan ni ka linti ke jongki ha kan ni ka riklau ki la yesliang mat anda keliapan na Moses ublay lo hukum yo Moses ong hau tu ya lomlang ya ki brio baro bat ngansa ai haki mari kon ezek la ko ngo yo Moses kilaya lomlang makile ruai ya katu ka jeng ruai ka bangla pule na ka ktien ka jong ublay bat kani ka jeng ruai ka long da shisha ka ba phla hado kata dekhnang menginya songthu shu hawe de ba kani ka jeng ruai bat kani ka jing duai jong ni kon Israel kani ka por kani ka jaka ngine pet kini ki southly kimat ibede bat kani ka jingja hangne dikindan southly kimat andi kini kimat pat ki ba lingkot ba dikasngi sabar kalong ka besit ba tinggal pelingkot kat bala khanang ba unumdan ki ba yo thia kani ka jeseng to so bhaya sab nga sipor tang southly kimat ki ba lingkot to kamat ka peningkong ki khon Israel clear wai haka jinkmen ka jongki clear wai da ka jinkmen jongki they sang with great joy and cheerfulness dika long ne ka ba phla haka ne ka riklau ka batrkhong haka jing sisa kila de ban ruai daka jing sngosi reka long pat ka ba phla la dangi pe jing ka jing ruai kila ruai hakata ka good spirit ka jongki kila ruai data ka jing kemen ka jongki namar kitip scam ba ka don ka jing kular ka jong ublay batki ti banlong ki badap ka jing kemen kadai ka jingkhot ka jong ublay yangi kum ki banget namang ila yo jisu ka im ka jongi te balai pat ngindang ya sngosi balai pat ngindang ya long negative hak ji im ka jongi ke baman lagasngi tilarngi pet kalang saudong ki don shibun ki khun kristan hari kidan tang khandiat pat besu aingo bet yo ublay ka jeshem ki jongki ki babon kidan hakata ka jinglong negative jong ka jingim ki complain ngamdan kani ngamdan kate ngamla banle kani ngamla banle kate mat kata ka jinglong negative ka jongki kalong gum kata kabor pat ka jong u baman ban pen tlot bor yeki ti nong rasha men sim ka jing rai pasan spa khat nyo je rai pasan spa khat nyo ong nyo ya lagi jingker khu jere ki baro tikum ki bangel adangi nang ban nyo jingker khu ke jong uble ladangi kan mau baro khaj ya ka ba uble ulale pha hangi ngange bangin mat shibun ka jingkemen ha ka jingim ka jongi tiki khon Israel ki lamar ka jingkemen ka jong uble lingba kini ki jingkular ka jong uble haki baul ong haki lingba ka ta ka jingkular ngan sa ai yepi tig la shanya skema ta jingkular ka jong uble bat kele ruai da ka jing kemen tinga khot ingi ha kane ka no phai sngi ba preng kita jing shem jong ka jing im ka ba kumno ru yel sing idana ka jing sungusi ngidan ha ka jing diaw idan ka jing do jing kermen mag jing e jong ka jing im ki jing e ki yang kisam ka jongi yel sing idan ka jing pang jistam hakimet ki phat ka jongi uble khot ingi manginam sngosi inam do jing kermen ngilong ki ap khami pat hakata ka bor ba ka jingrap ka jong uble uni hemaya ongkumne ya ki nongbot ka jong u nehemaya phra shipho ka jingkmen ka jong utrai ka long ka bor jong phi the joy of the Lord is your strength
Temengi kum ki banget nyap ban sotho ba kata jingkemen ka jong ble ka jim ka jongi ka baula ai hagi kumne lingbau trai jongi u Jesus Christ ka de banlong ka bor ba ka strength ka jongi ka ba halakas ngi to ka benta ka baar ka mat ka baar ki khonesal killer wai da ka jing apkhmi ya ka jing kular ka jong oble killer wai da ka jing apkhmi ya ka jing kular ka jong oble. They sang with the expectation of fulfilled promises. Tingi hakaneka benta menba killer wai oble umpat jubab yeki kimpat yo yaka jubab Henry pat kata jing apkhmi ka jongki hauble kata kala motivate yeki bakin ruai bat ban ngejru ba uble unsa fulfill yek e ka ba u lakular ngansa ai yepi timanta la baro sitayo kamsim laslap ni ibakaleng saudong kala slap Henry tang hangni himat hanong ba shlong kamsim laslap mat kumta ki buon ki brio ki kali lano uslap onwan ban ngi ba kaleng saudong ki brio ki be ban thiet ki be ru ban di nama kadon kata ka jing thanrang hakamet ka jongki tikano tam ki khon Israel hakane ka jaka ka bamaki kidan ka rikhlaw kumangitep shapo kithan Israel shapo Middle East kadi ka rishyap kalong ka bashir do kata-kata de pedeng jo kata ka jing shitru kilarwai de kata ka jing apkhmi bauble unsa jubab ya kata ka jing pan ka jongki ban ai haki timan bang pen kre ne ko khobor ngakan mau yo to koi ka jingja hakwe ka shnong ka batar khong bha ti kum kinang sang shnong kile kut bakin let bane kendu ya u nong mi khmat u jongki ti kinang sang shnong ki bi don hangta kidan ki khasi kidan ki dakharu kilalet hakmat jong ka yeng jong nong mi khmat ban let ban pan now ni nong mi khmat jongki baun ai yeki hakrongono ka rukom ru tiki khasi kila yang taki ong ngi kwa ngi kwa kita khar padang taki ong mangi kwa tikal nga jing klomar hangta tawi kunhon ki ong ngi kwa ki wai paki ong ngim mangi kwa tikadang ka jing klomar hangta te kom ki banget ngim de bandan kata ka jing klomar jong ka jing ngide bandan kata ka jing sngos khem klem kata ka jing artatien bawa ada uble empat jubab ik jing dwai ke jongiru uble unsa jubab yangi unsa supply ya kita ki needs ki jongi Philippi kala nong ka basau ka khat khandai ko ong dia uble jonga on pendap ya ka jing kerdu jongphi barok kat bakum ka jing kendre ka spa jongu hakaburam hau Chris Jesus tekum ke bangeng amde ban sngo khuslai lanuru maru bleu la kular un sependap ya ke tak jinukam ke jongi katkum ka jing kendre ka spa bat ka buram hau Chris Jesus ublein sa supply jinukam ke jongi needs ke jongi hakapor ka jongu ti khamtam habangi don hakita ke jing sha tunju jong ka jing habangi thangan habangi sliang yeki eke jong ka ne ka perthai haban kanmau ba kita ki pukri jong ka perthai ki pe tingin si roi shibet ko jing roi ka lai spa andri fufra tu nong roi sham sem ong ngalamat ngala sliang iku jong ka perthai hendre kita ki pukri jong ka perthai baro ki long ki bope Hendre udah tang Jisu balaban ai ya kata ko man penja ka jing thanrang jong ka jing ka jongi ka pakan jamin siem ka ba halakas ni
Tiu Jisu ong kumne ikan ikan thei nong Samaria. Ladang ipule Gospel Yohanes ka nong ka basau kadakhat ka ba khatsau. Hanre uno ru uban di nakata ko ka ba ngan ai hau. Onom sliang lanuru. Hari kata ko ka ba ngan ai hau. Kan long ha kapukri ka pakersoy sya ka jingim bom jukut. Tiu Jisu hang ni ukolar ya kata ka ka baim. Kata ka living water. Baladang layo amat sisya yo Jisu. Ladang iyo bandi ta ko ka ba mau ulak kular. Nginam tekan nginam sliang syo lanuru. Syo gospel jo Yohanes kanong bandre ko dakhat ka balai tusan Jisu ang ngangalong ukpu jong ka jingim. Uta bawan hanga unom tangan unam sliang syo lanuru ka jingim ka jong Tokamat kabalay, kirway kum ka jingdway. Kikonisal kilarway kum ka jingdway. Di hangning kan ka jingelong kawe jang kikun Israel. Kilayalong United Shisha, hakawe kasur kawe kadur. Maka ni ka jingrway ka jongki kalalong hakasur jong ka jingdway hakaba kilayrway nakajinget. Apukri to Kristoino, apukri to Kristoino. Charles Spurgeon menbau komen yang kena bentau ongkum ni. They began with a promise. They turned the promise into a song and into a prayer. Charles Spurgeon ongkum ni kilas dang dakata ka jingkular. Dakata ka jingkular kila penlong hakasur jong ka jingruai bat ka jingduai. Bat hang ni kikun Israel kila long lang kawe. Bat pelong yang jingruai ke jongki kum kata ka prayer meeting. Kaba kila ruai kila duai hau boleh. Ba kila ruai kila duai hapedeng jong kata ka jing thanrang ka jongki. Tila dengi pe ka jinglong jingman mentah hakasnong ka thau. Kiem lang bat kasalang. Bat kiyeng kisem ki jongi. Nidan kambha ya kata kajingelong lang kawe banduai haule. Nidan kam bengyelong lang kawe. Marhabang yelong lang kawe. Kadan kabor hakaba nginla banya duai lang. Tingidan kam ya kata United Prayer. Hakiyeng kisem ki jongi. Idan kam ru haka balang banduai nam tek babun ki kam jong ka balang mat kam juru namanta ki wairu ki badan ki jingie ki jingile ki jingtenju jong ka jingim baladang ilong sisa kum kita ki prayer warriors akhmat jong uble ada ki jingim ka jingim mana ka sing ki long haka dur jong ka jingduai nganget ba uble un shashkor bat un jubab ya ki jingduai ki jongi. Tim cem senang ngila pelong ya tu School of Prayer Dhaka Presbytery. Haka balang jeng ne popok se. Banya ingo yo bleleng ba tu program School of Prayer ngiliaban mat shubun. Ki jingkol cooling ba tu ka program. Bala shim dau tu pastor bagi parlok ki jongu ki belawan nang te na Korea. Baleng ba gitu jikai. Ya ka ba mengi ngilayo ka khodingi mengelong kita ki nong duai ba klan bor kita ki prayer warrior tengah khot ye phi baro ki play join ya ketu ka program wanum kladi gitu jikai ki ba kodor ka mama phi philayo bat pentrekam halakasngi namalarang ipet haki jeseng jong ka balang haki jeseng mid balang ki jeseng duai stang penairu Dona bah kibawan skiing mani ban ya duai mani pan ya kabor na ublay namanta kabalang anam takikam jongka te ka jengkali kalong yangi kiblay join ka School of Prayer shay niaja kadan kami ngi mi pat ba bangene wan hakmat jong ublay mangine duai lang ban ngine long lang kawe ba mangin duai ba ublay juba be kitaki jingpan ka jongi katkum ka man ka bukhut ka jongu
tokamat ka basau bat ka ba khaddo ki khon Israel kila duai bat kila trei artat kila duai bat kila trei artat. They prayed and worked at the same time. Tingi hang ni ba ki khon Israel tang makilir wai nakasur kabalami naksuntur nautliet ujongki Henry lapanan kamru ikti ki kejat ke jongki ban ya trailang baneti ya kata ka pukri katkum ka jengkular ka jong oble temeneng ala pulih ya kitu ki benta kisiem kilieti ya kata ka pukri kirang ba jong u kipat ba kilieti ya ka lem bat uta unang ai hukum daki dingdo jongki kaba Moses ulatung makin pej hakita ki department kita ki benta ki baper hakata ka jing yeti lang tingi hang ne umdan balasang jaitu umdan balasang klikti nado kisiem nado ki rangba senrang matkan thai matngai ro hadu ki samla ki letre shithem banyati banyapmi bor khnang ba nakata kapukripat kabamagi kin seti ublay on saay yatak kabamagi ki afkhmi maka Bible ko ong kumangala puli mena nabir nakata rikla ki elet sa matana sa nahalil sa bamot bat sa rithem jong kari mawap shadu sa kli utaulum ubakhmi yakata ka rikla dia kane kaba kileti hang ne kileti nado nak clear jong ulum makane ka jingeti ka jongki ane ka pukri kala poi sip se jong uta ulum bat nakata ka pukri pat nangta na jong ulum ublei ulale kamba ko kalambi na jong uni ulum hajan ka ri mawap maula tuat pat hakita kinor ka pamagi keleti bat kumta kata ka ka babang ka batyang ka fresh ka balambi atau mausiang na jerong ulum kani ka pat kalala ban penja ya ka jingtrang ka jingsliang ka jongki hakane kopor bat nga perkhat habedei bat kani ka jingja katno kalong dasisha ka bakmen Baublay ula juba ya kajing duai kajongki ublay ula iPad iki ya taka hakaba keladi hadu bandahun ka mensim tinggi hang ni mengin yo ya kita ki jungkular ke jong ublay mengin kot sakita ki promises ke jong ublay dan kami mendan kata jinget ka baskem baban ko ngoi ka bautra jisu ula kren hakaketien ka jong wat akan ni jakaru kabelong kariklau kalaban mi kata kapukri kabalaban penhun ya kajing kajongi tile senam nakabanta jong aba jong piring yadan hakata ka wilderness experience hakajing nyadan kajalenti kaba ngideban mat kum kani kariklau kabashit kabaterkhong kabakenja bat kabi shepting Hari ini kan mau pat bahapdeng jong kita ke baro utra jisu udan ringkat bat ngi baru kuai ngi menginsanya tang hau bar ke jingkular ke jong bal ada nginget syahu sejobab ya kita ki jing duai ke jongi bon sari kita ki breakthrough ka mangi kenang upkmi hau hi nakapor syakapor shithi syau Jacob kalanong kabaar kadang khat saw ongkom ne hatu kan manto ayu ko para banget jonga lada uno ru ong baudan ka jinget handre dan ki jingle hatu kata ka jinget kala ne ban pen yu tihang ni apostol Jacob open kan mau ya ki banget bahwa kum ki banget kum ki kon kristang dan kam ya ta ka jinget ka bas kem tang ha utrai jisu Hari kita kipor o kabang habban lepat
da kita ke jing trai lani kita ki jing le namla dangi ong ba ngilangej balada ngim le ai pat kambuk kabamut ba ngim pat ngej bat ngi len yaladi tikum ki bangek ngi haban song tho ngi haban dan ka jinget ka babur kita ki jingle ka ba ngin pen pau shakapar thai banamar bangilangej hok tra jisu kin ki kam ke jingle ke jing ki bapau sabaro ki de manlong kat kum kata ka jinget ka ba mangi ngidan ding haban dan ya kata ka balance approach ka jinget bat ka jingle ti habangi ong ngidan ka jinget haban le marabangin le ro ngin le kat kum kata ka jinget namar habangi dwai ba ba ngitre ublei u jobab ya ki jing dwai ki jongi deling ba kan khobor hakne kopor ko mangal ong mane ka khobor ka ba lingkot akhot ingi ba halagasngi ba kum ki khon isal ke lerwa ya kan ka reclaw mangiro halagasngi ni dan ki jong ki jing rwai ki belong special how vlei ladang idan hakanono ka jaka hakanono ka jing yeshamru nakaba ngi deban ruai ngi deban duai nakaba kemen man lakapor barang ngile kom tang deban dan ka jingi ka baskem au tra jisu barang ap khamiru ki jingkular ka jong uhi balada ngile da shisha kumta ubleiro unsa jubab jing debai ka jingkat kum kapor ka jokat kum kamon ka bakhoi ka jong u to beli rap ing laman khobor hakane kapor na menta buram ka jong ublei amen Dong ile pois ka wajan ka jeseng to ble un kurkhun pandai ni ki banta baro bangi la pandep ngin min ka jeseng kom kita ki khun ki jong blek bamat ek jing chem sem ka jong u I don't know ki men sim ki jongi tong ni ra ka jing rai ka lais pa andri fufra lais pa andri fufra hadian ni jong ka pari pastor jing reverend Jesus in supply padingi na ka jingker khu panwai Kotra Jisu tang hamehi ngasem jingsuk jingkemen seram shaneng ngawat laslam tang hame ngalasem tangu Jisu belaman penhun ya kamen sim jonga jingge jingem jingkemen bakrau Jisu me ai hanga tirai ko laispa andriu fupra Putra Jisu tang hami ngasem jingsuk jingmen sharum shaneng ngawat laslam tang hami ngalasem tang Jisu bala penhun yaga mensim jonga jing im jing men bakrau Jisu me ai hanga jing suk jing jakat ngalawan yami bun sin ngaklen ban jing i jong mi amra yang kam chum lenden tang Jisu bala penhun yaka mensim jonga jing im men
la pendu kiwe kila ngala perjang kimya rap ru tang uji su bala penhun yaka mensim jonga jing im jing men bakrau jisu me bang jing hope happy birthday na ke tanya mitra adu jing ba jong ni yang belong tang uji su bala penhun yaka mensim jonga jing im jing men bakrau jisu nyawai hublei buk pa jingi ba bening ngai go ime ko trabi na kabenta kejindorang kat kejebe ngi na do bagi sedang ya ni kejing mani jungi bad hadu kan ke por bagi sepenuan no ya ka ngai go ma ktien ke ba em ktien ke ba koridor ke ba bor ma kren ko trai ling ba shekri jame ke ba khot ko trabi jingi bingin wan sejan jame ko trai namar memedan ko jong jing im ko trai Kulara habangi di ini ko jong jing im nginum seliang syu lanu habedeng ke jing terkhong jong jing long mensim ko trabi habedeng jong ki jing ki tinju bagi mat ha ke jing im ko trai de tangome ubala bentengen ko trabi jingi tangome ubala ban penhun ko trabi jingi ki khuri bagi puguri ke berthei ki pei ko trabi kinum la banyarap jingi nama kata ko trabi abni khubor kanyo jaka gitu anud aki jimut berkhat ki jongi angin long tang ki bas ngau ko tra ktien jong me henry ki bapentre kamru ya ka ha ka jim jongi baman kusngi kerkhu yo shekri jome pastor skor bala ag ni khubor men kerkhu yo shekri ka bakodor ka jongi ko tra hala ka jong balang ki we de ki benta jong jing shekri kerkhu i lambat ka yeng sem hi borok we pelat da ki jing kerkhu ibakal saitam ke jong me yangir ko try na kani ke jing slok ke bathiang par wa no to ai bak je e ko abyang ju try jing Jesus Christ ke jing e ke mana bam jukur ke jong blei bo pa lem bak je slok ke jong men sim bo khoi ki jing kar khu ke blong lai ha we blei kin ya shong sa rangkat bangi iwe biwe menta bad hadu halakarta amen